Kanyo trip Youth Council haka arpunyo trip na itong Arazar Arpun Rio kalalit banpan jing siya na officer on special duty ka SSA Simam halor ka jingbo kendon banaki kat arngut ki officer jong ka Meghalaya CM Lead Fellowship Guidelines. Kasorkar katung sangut ki beliau na bar kejela bat prangut na po kejela. Habakran ni kilat patay kubor Presiden ke HYC ubat roy kupar sendram mulong bagajeng persya kaseng bantung gini kisangut ke officer na bar kejela ke dinamar bahag kapor kabalapan menalat kam ke sorkar ka klaim kedau satya bakan don kum kata ka kendon. Ulero agajeng temu jeng sorkar bantung kat arngut ke officer hakane ka Meghalaya CM Lead Fellowship Guidelines na kabenta menit trilang bagi buat district Samagara Shiksha DERT ki skul kinohikai bagi borsnong apok kejela kenang ban kentiau ya ke pulih putih. Henry ulapan pau bagi samla terai jelahi kendai ki babiang tam ban cimti kini kam. Namar bagi kam tip kam bahai ke jinglong jingman ke Meghalaya kariti ke dostor ke ketian bagi jinglong jingman ke emlang salang. Uba roy kupar sendram ulapan syairu bagi HYC kam dai ke bersya ki bagi kertong na ki bagi jela banekon na ki eksamen tap kam ha Meghalaya. Ndai ke persya bagi ke polisi ke bertemu ban penduk kami ke samla terai jelah ki program ni ki skim ke berpeniat berkersan hi ke sorkar jelah. Namar kata haga jingnya dai bagi ke kam ke HYC kala dawa bet na ke sorkar ban bisyar beniak biang barwara no ke jingpen kala ha ke fellowship guidelines haga baweng no sisendon ni ke kendon ke balamang kerpang bantung ya sangut ke officer banabar ke jelah. Ka recruitment na kabanta ban tap kam ya ki khat artli kita ki fellowship ki bala tip kum kita ka CM Lead Fellowship la ne ka Chief Minister's Leadership in Education and Development Fellowship na kamta khat artli ki post haba ka jing thumu jong ka sarkar ka long makini ki fellow la ni kini ki ban cha thong ki khat arngut kindon hamanla ki district jong ka sarkar jong ka jela Meghalaya bakin ya trailang haringkat bat ki tanak trikam jong ka sarkar la kalong ka district administration la kalong bat ka SSE la kalong bat ka education department ba kum juru bat ki stakeholders ki ba fair kumno ban pentikna ba ki scheme ki ba fair jong ka sarkar jela ka baidei ba ka tanak puli puthi on pentrikam lane la dalap ya kanu ka jingduna lane ka jingdon kam jong katkum ki jingdon kam jong ki jaka hakikat artri district kini ki fellow lane kini khat arngut ki ban shat hukam kin long kum kita ki nong ai khubor syaka sarkar bahang ni ka duna ka ni na kamenta ka ni ka district kini ki initiative ki baka sarkar ka ban sim ba kumta ter ti hak ubnai mi bakhat do lane hujun jong news nam ka sarkar kala pelat ya ka advertisement na ka benta ki khat artri ki post jong kini ki fellow hakani ka advertisement la syukhot ban ong ba ki bala ban apply kinde ki samla ki bala pass ya ka postgraduate in any discipline lane ki undergraduate with 2 years experience haka public policy haka education sector bakum ta ter hadin kata kala don ka proses ya ka selection committee kala shim hadin bakila ayo ban pediang ya ki application form haka arp sautrik jong mentau benai kila penmi ya ka list ya ka list haka ba kila short list kumasan pungut ki samla ki ban wan shim menta haka personal interview ya ka ba on con haka live ho but live poetrik jong mentau benai but ya kini kisan pungut kat kum ka jeng soto ka jong ni kalong ba kila pha ru ya ka email yaki personally but hakata ka email kai ka ba pelong ngi banginwan bani kendu yo new officer on special duty mata singi kalong ba hakani ka email ka bala pha sekini kinong apply yaki bala shortlist banwan ka interview ka live bala twitterik kila ong ba the final selection of 12 fellows hakaba ka jingjit yakini ki khra arngut prangut na po Meghalaya but saungut na kiwei pat kijela will be based on the interview, document verification and fulfillment of eligibility requirements. Kumuchuang ipi haka advertisement om shim la kado om shim la ong ba naki khatartli ki post pratli ki post on bu nam ta ki try muluk but sautli ki post on bu nam ta ki bri ki panapa ngisau lungo ruban ban yo ya kan ki email ya kabala pha nakata ka team CM Lead ko ong ka Meghalaya CM Lead Fellowship Program jong Government of Education chakini kini kun samla ban pentip pasau tli ki post la de ban bu lepa nam ta ki bri ki panapa pi ka CM Lead Fellowship Program ka de program jong sarkar jela pisa la bei da ka sarkar jela da ka sarkar jong ni tingim so thu ke ka nongrem ke ka rational ke ka reason ba
hakapor bagi pa ya kanika email kum bakal long kat kum gajing tip ka jongi ki ong basau tuli ki post labu na menta ki beri ki manaba de alor kata kanong rim kum ka seng ilawan menta ka sngi ban tho ya ka shiti ya ka jing shisha ni address au chief minister lengba OSD officer on special duty jong ka SSA but state education mission authority ban ong ya ka sarkar jela ba kadai ban weng mardor ya kanika kendon ka balabu lani ka balapan pau ban ong ban kini ki khat artli ki sit south li ki sit on ai ya ki beri ki manaba kaseng ka kwa ban keren ka basai ba sarkar jela kamdei kadai ban sothu ba kum kini ki project lai ki badai kapisa kadai ka jongi kum kinong shok snow jong ka jela bei pisa ka pisa jong pat ba jong kinong shok snow jong ka jela kabaar beli hadu kat nungi kum ka jela ngi dunai ki kon samla ki bala bit ban tre ya kani kakam fellowship kaban khamtam ya kakam ka bakini ki beriu ki hak ban let ki thai nong kendong ki hak ban let ki stakeholders ki ba fair ki local authorities ki hak ban kenduk ya ki kmi ki kpa ya ki noi kai bakum ta terten kabadon kam ro kalong bakin so thu ya ka jinglong jingman jong ni ka jela ka jongi ki hak ban so thu ya ka geographical condition ka bangi ngi shong isa kumnong ngin penting kena ba ubri bawan na kiwi ki jela un so thu se tin garu la da ule chapok garu banya shong bat ki tu ki try snong tu un so thu se ya ka khtin khasi hang ni hapo khasi ba jantel slani un le chaboy bat kum ta terte ka badon kam kede ba ki bri ki jongi ki hak ban yo ekni kam kram ba ka sarkar jela la da kasnai ki policy kamut kan yo ki feedback ki babyang ka baar ka bangi ngi bu ro ka kajing persya ya kani kajing penmi ya kani kajing pa ya kani ki email ban pentip ba sautli ki post la jet labu nang pita ki beri ku nabar kalong ba pi kumbanga ong ipi ngibun ki kun samla ki badai ki try muluk ki balang qualified te balik ke sarkar kan ai men jak hakajaka hakum kani ka por le ka bang ki kun samla ki hiran ki myo kam yo jam ki jaka bikin ai men sim kin encourage ki jongi bikin tap ikini ki kam kin yo ro kani kam ikini khat artli ki post ki ong penban banwan ra de ki beri ki manaba haduk kat nu ngi dunai kita ki kun samla te ha ka jing ya kenduk ka jongi ban ai ka jing tho hu OSD bon ai ka jing tho chief minister hadin mangila pen I ningkong e uang bangam don jing tem nama uni OSD de mo u bapa uba long kum utau officer uba deal kanika ya ka recruitment uang ba kamdon kum kata ka email ka bala pha sakini ki kun samla la ni kanu ka rai ka ban ong ban kini ki khat artli ki post labu sautli ki post nam ta ki beri ki manaba reha bangi pen ipat ya kani ki email ka bala pha syakini ki nong apply kam buang ya kani la don balik bakala manur klem ka jing tip ka jonga pamut bulangnya ula kubur bakadon ka jingle shalak jong nur ban pha ya kani ki email syakini ki nong wat kam kaumut ba don benta manur ki ba pha ya kani klem ka jing tip buat jong ka office tu tena kaliang ka jong ula da ban kular yangi ban ong ba ya kani om syem la approve da ka education department la ni da ka office ka ba deal kani ka kam ula ong ru balada ula check ru ka email ka jong bo habu ula check ula bakadon ka jing pha ka bakum kani ka bawong ka de ka jing bakla ka jing le start jong nur te ka bana ka yang jo ka seng ila ong bala ka don ka jing bakla la da ka don ka jing le start jong nur ma phi menta kum officer bo shong ka shuki bo pet kani kam pi dei ban pen bet no ya kani balada pimpen bet ngilada ban ongru lada pimpen bet ya kani nakalayang jo ka seng ginom ailat baka interview process kan ya ka live ho bat live waitrek lada ka sarkar kam penbet ya kani jing bakla lada ka ong ba bakla di ban penbet jing bakla lada ka le khnang ru ka de ban weng ya kani ka kendon ka ba kan ong ba southly gisit na ki khat ar sit on ai ki beriu ki panaba ya kata nakalayang jo ka choice nginom priang la nuru balada kim weng lada kim penbet ya kani bat kim ai jubab ya ka city ka bangi kum ka seng ilabu ahmad jong ka office jong OSD bon pha chief minister ka seng ka nom sha ban panya ya ka interview ka live ho ba live waitrek nam ta kini ki kam tiula ong ngi ba ai por u sisngi arsngi un sa ai ka jubab ka seng bat un penbet ya kani jim pakla tingen ap ka ta ka por balada ka sarkar kamle ya ka e ka badon kam le la ni ka office kamle ka seng kan kren ka basai bagi nom ailat ba ka interview process nam ta ni ka kam kan ya ka live ho ba live waitrek jong mantau pala